Moderator, iba penjaj ya kena kejingnya sang. Bat ngada kermen ru, baila penjaj ru, jaki kam ki jam, jong ke presbiteri kabalong hangne. Ki pastor, ki baya don rengkat, hakane kejan mit. Don ki balalong kum ki kepa jonga. Don ki balong kum ki himmen ki jonga. Bat don ru ki balong kum ki para jonga. Lem ru ya ki temen besan ki ba e jongi. Ki bangi syem ya ki ba ki long kum ki kepa ha ki balang jongi. Rengkat ru ya ki rang ba balang ki long kumi ki long kepa. Ki himmen ki para. Ngawan ra ka jingku belai ke bakerpang ipi haka kerteng ka jong terai jisu ngaslau kuman shibune banja don ringkat haka nega presbiteri nadu naga shnong bat ka balang jonga nasyatai shalaumei na laumei shane ga don ga wei ga klau kabaki ong kalau ba nga tengam de na lau ba nga de na lau mai te ngi wan ra ka jing khub lai ngi ya wan lang lai ngot manga uphun ba he jonga rengkat ru bat wei samla te ngi ya wan ra lang ka jing khub lai na ka bentai jong phi kom ki para bangai baye bat ngi da bu ru ka jing kerman bau blai unang long ringkat bat ngi hakane kepor moderator ngalapen snausi ia kane ka balang sisen bat nga kermen phila yama haka jingpen snausi jonga tang na kadau bangamla asyu ban kiar bangahap ban lai syakawai pat kari Hendrai menta ngasngau kumen shibone bandon hakane ka balang bandon hakane ka presbiteri kani ka balang bat ka shinong kat baka pau na ka kerteng jongka kadai ka shinong ka baladu jingkermen sisen Hendrai kalayo pat ya ka jingkermen ngam tip la kadai ne em kumta ngan sawat jing tip na pedeng jong pihi ki badon hagane ke jaga ki para bangai be ngam swang thu ya ka jing penya ke jong blai banga poi ha ka ju ka presbiteri tang hapo ki artayo tipu blai udon ka mon ka bakum no yanga ngadang wan na ka presbiteri jong ki samla nang tei na ka balang lau blai menta ngalaya syem biang pat phi hang ne ha ka balang hatolong blai tei pastor nong besau yang ngai lo ong phila khampalat ma phi ban yangi utrai balang utrai presbiteri kadau kalong ba ngalapoi haman lagi presbiteri hapo kane kasnam tewat la kalong kumno ngi shimbet bakalong kamon ka jong blai ngapoi ha ka presbiteri samla bat menta ha ka ne ka presbiteri la ban ong ka de ka presbiteri rang ba tang bangam shem ka jinge pher kibriu gide ki jo bat samla bat rangba balai ka klem ya pher namar ba ublai ula thau ye ki breu thmai bakin om tumen shu ka pertai ni yo mat ya kata kapor ni sngu ya ublai ba ula penlong yengi bangin om tumen shu kadau kalong ngaklem yo inyu li wat tangi wairo tela kada kalong ka presbiteri samlan ka jongkirang ba kalalong kacu
para bangai be kat ni ngiyadon hakane ka lempung kaladai ka por bangin ngau ngo yau blai tang ka bangi phai shala ka jong ka met bat shala ka jong ka renyeng ka bangi ngidan nai do ong ya kiwai tang ka ne ka renyeng ka bangi ngidan ngiladai ban ngau ngo bau blai ula thau la penlong yangi kumne kumbangilang ngis ngau sarong ya la ka jong ka met ngis ngau sarong ya la ka jong ka dur ngis ngau sarong ya la ka jong ka renyeng bau blai u ayangi kumne kumbangilong ta piju mudur ya ka ei ka bau blai ule na ka bentai jongi kat ni ngiyadon hakane ka lempung ngi klem ya daidur watangi weiru nedon nei rangba na phot jo ut ila kum kam kemi ya ibom dai hang ne halaka dur ngikup halaka renyang ngikup ublei ula ai ula shon sham yangi wei pai wei bangin nembakla habangiyat habangiyeng hakane ka pertai ngin ngau sarong ya kane langilong kibali kibayong kibalengkot kibajrong ublei te ula ai kerpang yangi ya keren yang ka itana om don manu ha ka pertai ki ban yadai bat kadur jonga hadu menta ngadang bat kumubriu uba bahabriu tam ha ka pertai kadau kolong bom don nu bayadai dur habaro ki kontinen jong ka pertai dai tang mangamroi ngim sngu kerpang ya ublai ngai sisen nganya thu ipi kat bangadang wan hang tai silong na maulai ngadang syong taksi hadien bangalahir hamot pran nga ai bai kali yau driver namar banga ai nakawei kaleng ngadem lang ya ka kliru iwan iwei kentei one shot yang anadin itan yang anadin ngampat yo keren ye ila dadep ong yang ada ukpa katai tan yang anang ni ngai tang suong ba upa katai ngalati kena ba ini la don kun ngam slow lei shu ngarungam keren shu yang uniu kupakat hei kumni manla kapor imei bapli menta haka jing sitom ka bajur hang tei u doktor umpat wan ngas ngap itan yang asyadu bandrung sayaudu mensua udan wei doktor haka wei kedukan haka to kajaka pek itei mei la syuthia hamau gendon ngaru ngas ngap haka bakhat du ngayo i shisha ye wei temen ibathia itemen ni tang supet yengi bat ipet ya kata ka briuru bakatan ba jenga ikhi joj na bathia mdai tang ba isukhi ida eru thiau her nang tei tang supoi hajan yong yano patan ipej itei kinthei yanga ila kala kadur kadar im nang ong syu si kintin ro ila jan jau umat kakemi mat kala isen ai ila ijong ikun kala tim sayang apa deh me padu breu bakumno tan ka breu rumawan balai gaji akumta ngong balai bapitan ong i ong bakariam kabej kalong thik kumuk pakathei jonga
banjin dai pej ya kedur ka bala thau dau blai unem dai upa ka thai nyela dai ban snau ngo hakane ka por bau blai ula ai yangi kumbangilang bat kala dai ru bangin dam krup haki selajat ke jongu bat bangin phairu syakaktin ke jongu blai ayu ba udang don ba unkeren kat ba udang pensah yangi hakane ka slah jong kane ka pertai ki para bangai baik ka bentaya ka bangakwa ban keren na kane ka por kalong naga gospel kat kumulokas naga lenong ka ba Nyo bat na kato katukhat kalenong kabahnyau bat ngakwa ban syem na kato katukhat kabasau pheu kikintin kibaong kumne ko Simon ngadon ai ban ong yeme tangita Kermen bau belai un kerku yakin ki kenten ki bangala pen sengau naga keten jong u ko Simon ngadon ban ong yame ka ka bala penlong ya kani ka jingkren ka jong utrai Jisu ya ka bala tho hagane ka gospel kat kumulukas Uai kenyune usiman kabau trai Jisu ukwa ban ong na kabentai jongu ka kerteng Simon hakaktin ka jongu blai ka bun ha imat ka dei ka kerteng ka bas ngau tenat ha hakatai geri sibun ba ki kerteng khasi jongi ki bas ngau tenat ki don wat hasinong ru kaju kasinong dang don arngut laingut ki biya kerteng ya kaju uniru usiman ulang kumju kane ka kerteng ka don bun na ka kten ka jong ublai uai kenyune usiman udon usiman Petros udon usiman ubashirham Udan nune uwei usiman hangne, udan uwei usiman unong sinasni, dan pun ba ki Simon. Hakane ke jing tho ka bakoi ke jong blai. Uwei te une usiman nubadan hangne, une usiman nubadan hangne, udai ufarisi. Habaong farisi. Kabamut ubahe ubakrau ubariuspa ubadonbor kane kadai kakenhun kababat perking hadu kata-kata yaki an yaki kanun jong katu kajaj penriu ya kabamaki kidon kita kidegi farisi Napden ki farisi udon uniu farisi ubah kerteng usiman Pikan mau para bengai bau terai Jisu bat ki farisi juya dai jingmut Pikan mau ba utrai Jisu komunong hikai ubah krau ka pertai habangi syem ya u komunong hikai Une ulah hikai yaki breu haka pertai yaki babet yaki bastat yaki basyampang bad habau ai ke jing hikai yaki farisi ai da keju ka bau ai yangi yaki babet yaki badang duna yaki pajma uai ke jing hikai ka baya daidur bat ke jing em jongki ya ka ba maki da ka ba sokin la ban kem ya ke jing hikai jongu Jisu pher na kinong hikai ya ka pertai hikai ki breu hikai baik da ka ka bangi ni yo i bat ni don pi long ka jing shai jong ka pertai
tiếp ya cái chính sai phi long cầm lu tiếp ya cầm lu kata cái cái chính hikai cái trong Giêsu phi long kom usmbai phi yo I kita cái chính hikai cái bokor rồi Henry ya ki Pharisi uai de ki chính hikai cái be me unong ya lam ubamatla kumno men ya lam ya ki bamatla lada me ya lam baroar men ya po shakap kata cái chính hikai ka bau Giêsu ai ki Pharisi me pen khoi ya ka sabar Henry sepo tang ka clear sudah medai ka cinta Pio I kum katau hikai yau Pharisi ki Pharisi kim jus ngau bang yau trai Giêsu ki wat dong ru kum no bakin yo ban penihar kepot na ka bentai jong Henry une uwei u Pharisi ngam tip nakano kadau ula le jan bat ula le ye yau trai Giêsu bat udei uniu Pharisi tang sia kendu ong ko kenrat wan bam jase hayeng junga wan bam ja hayeng junga pila ban mudur Uwei na pedang kinong pop uba kerteng usakayos u Giêsu lej hakayeng jong unete wang ko kenran tawan bamja se menta kamit akayeng jonga u Giêsu bom juken ta juang ya ngan lej ban baham kumnote kakenhun jong ki Pharisi u Pharisi u bakrau ba meng u khot yau Giêsu ha ka yen chung ka ei ka daw suwa ba unya kendu yau Pharisi u Giêsu kat bau dang yai haba pipule ulaya kendu ya ki syakri jong urang ba siswa u ba phawan khnang syau Giêsu tang nagadau bau syakri uba ik jong upang u Giêsu ongan lei on dalajan poi hajan yeng urang ba sispa ulawan yesiam yo Giêsu wongko Giêsu ngadei ubri ubadonbor ngadon sispa ki sipai hakikti jonga ladong ong ayat kilayat ladong awan kilawan ngadon ru deki pau kinong trei hapo jonga ki banga ong mangale kilale habanga ong awat le kindem le kata kabor ngadon Henry ko Giêsu ngampat ngubit ba me men wan rum kat ma me hakajing jonga ko Giêsu empat long kajing jonga bamen rung longe kat kata ngaladan bor Henry hakmat jongme ngamlong ai ru usia kri jonga upang ko trai suong nang nenarot ba koit no upen koit narot yo banrung kakubor kalabana habau mi nang ta ulaya kendo ya kawai ka jingyap riu ka bakilaya ra ya ka sendok bakin laitep kadai ka jingyap jong wei khun samlau ba marwei jong ka wei ka riu kakmi kala pai donut yau khun samlau ba marwei kipat ba ki jaumat ka per ka jingyap samla ba ka jingyap temen ya per da yap temen ya kut la ka kut sia sengusi kum to malu mala la dai ka por te
Yap ki samla telak benalut te. Ban yap iwe samla la dai kentai nei dai senrang baro ka we gadong ngi bena. Kadau ka long ba kidang yap hakerta ka badang lu. Ngi jau umat na ka benta jongki. Kane kalong kemiru katju. Ujisu habau pen uladap da kajing sengau senai. Wong ko kong wat yam. Penhap ketuk sendok hamadan. Usulej hajan wong samla kino. Kino. Usamla ki jot nak sendok. Menju syam kum kata. Menju syam cu kum kata. Bau bayam un ki nak sendok. Hoi kidon kibriu haka berthai. Kam day ka jing yam, hendrai ka day ka jing bakla, jong kita ki baong ulayam. Na pule ka wei ka kot kubor, baka temen ka ba prapos nem ka la yap riu pausin. Haka kamera songkai la adap lut tang da ki frame jong ka certificate yap. Kawa alut hajrong. Ki certificate riu pauteli ki baki doktor ki la pensisya bakala yap hendrai kadang im kata kada ke jingbet ke jong briu ndai jong play kanete kabala dia ki la ra shalom jingtab hendrai don bak baki kendu yu jisu ula khi joj na kasendo ula khli na kasendo ulayai bat ula IT sila ka jong kami ka khubor kalabna bat lese uniu farisiro ubakar tengu siman ulabna ya kane ka khubor haka snong ka jongo ulalej hajan wong ko kenran wan bamja haka jing jonga ngalakrum nakabenta jongme kila yalek shisha bat kitsenran ke ju ha bakila lek hakata kayeng jong ubahan kayeng ba kayeng san kayeng ka ba itnat kayeng ka ba khoi kila ya rong hangta katno ka jing snau sarong jong tau farisi haba ulayo pediang yau jisu hakayeng jong ngimtep lau pediang ya kajing sisa ngimtep lau pediang banwat dong yau tang ba kajing long jong ki farisi te kajing long ka bom sngu yau trai jisu kajing long jong ki farisi kat kajing batai ki phong de ki jan ki bajinsur hatrai jong ki jan ki bajinsur laju te ada kisah kuriau ki bubon kisah kuriau habau yai ki dariu rengkat bat kisor ki bersang tenang balai bete ada kisah kuriau umlai lagalai kadau kalong habau syong usyang ya kasinong katau ki pat ba kintip bau parisiuan kenang bakin yo abankir syarut nya galenti unyai farisi nang tai pai ba sakhap bro hadu kata kadai ke jinglong farisi lada ka serngeu jong ki pai ba ka syat hakamet jong u farisi unemrung hayeng ndau lepoi hayeng un khot be ki nong trei ke kemi wan ra chene sabar kumi wan raum sini balik pa kaserngeu kato ka nong pop kito ki nong pop kalai dai hakamet jonga hatu kata ka jinglong jong farisi dai tang kaserngeu hapsum chua ki farisi ki dai ki breu ki bakwa ban peni sya ka perdai ya ka jingla ka jongki
hakariam ka jongki ki Farisi ki jubu kawai ka slek chene kawai chene hakaterpeng ilong kumislek ibarat banto ai hakine ar kawai ka dei ka kam jong Farisi bat kawai ka dei ka kam ka jong ublai shane syagadiang tho yalade wong ngalaya kendu yaiwei khun suet hatlong pleng ibom don kemisyo ngala ais ngobhasan hajar nadu sungi balang sasya siliang pan wong ngala dep ai nadu sungi balang hadu kata 4 idak bau bulain kurku yang perkat kajing yan ujor hapdeng Farisi baru bulai ubakom utau breu uong yau jisu to ale wan bamja hakayeng jonga jisu lalek habalalek u jisu hakayeng jong kirius pa pila sengutu em kajing penrai ong no unwan modi hakawai kayeng hang ne hatrong peleng tui layak kulumar thlum udai tang modi utaro om dai jisu jongi hakita ki por ladau nuan hangne kat no kanlong ka jin pen kre ya ka yeng ya ka sam kat u jisu urung ka yeng jong rius pa pitharai ka bakat kano ka jin pen kre ula airong ya ki yeng kisam le se ashua ba un khot ula don jingmot ban khot ula thet ki shuki ki batmai ula thet ki karpet ki batmai ula thet ki perda ki batmai jisu maria rung nang te ga yeng ula yo i nang kong ya ka wei ka jan ha berenda kata ka jan ka ba itnat ha kabala tho ru artat welcome kadon habrenda kata u jisu uyu ya ka welcome usarung hayem bat ngiru kumta ngilong welcome try ya ka welcome krok hayeng ngilong ngiyoi ya ki perda ki balate da kito ki sok mata ki baki syau bat haba le se ula pej benia ula yoi ya ka wei ka jingtho ka balatho sweet home ka long yeng ka bathiang ka long yeng ka bakmen ula rom syapo jong kata gayeng bat unyo i ye ki jingtho ki ba itnat lese ki don ki jingtho ki ba ong manga bat kayeng jonga ngin syakri ya utrai u jisu rong ha ka bakum kata gayeng ula syong bat lagi jong ki senran bat utau Simon Farisi rengkat bat kijingnya tu khana ki bopon kat ba kidang yakmen kat ba kidang yashong hakata ka kamra ka ba itnat u Farisi namar ka jingkhang ka persya bat ulakum yo i syasurok sinong bakadon kawai ka breu ka pamare hasurok ula pej bhaya ka ei kete gabriel shano kan lain ka ikerki katai mdei shano kan lain tang supoi hakato ka ket nar ka jong Simon kala pliwang ya ka ket kala rung saplau Simon le siu nuong ka priu yu ka tai ka wan don kam hong ne wan kiriu he kiriu han kam tep on dau la pej bha ujan kelon lendang balai
Kadau kalong ba karung kawai kabreu kabapau nam haduk kata-kata. Baro kilatip ya kanam jongka. Bat kanam kabaka kayo. Kadai kanong pop. Kanong pop. Manula yo ya kanam. Ladon bayo. Harak ti pula yo dengan nam nong pop. 6 tahun. Kane kakendai kalayo ya kata kanam kanong pop. Nadu kibahe hadu kibaret kitip ya ka ada kane kekertai. Kini kikun kibaret haba kiyo i ya ka surok. Shano kongdeng nong popin lai. Kata kadai kababaro kilatip lot. Kane kanong pop kalarong nga kapelau yang kajong Simon. Simon kekmat kat kene. Pait na yang kawan le ayu kata Gabriel hang ne. Mdei tang hapelau. Kala nyat ya kajingkang. Kalarong haka kamera kapakerbang. Kalarong sendan hakayeng kajang Usiman. Mdai tang haberenda. Daka kotang satu sebelau ru. I Usiman undang long da kumwei. Celang karung hayeng. Tang badai keserngeu jong kipat ba ula dasum menta kanong pop karung hayeng unkit ya kayeng Xiaomi. Kata para pengait PE. Kane kanong pop kalarong kayeng kajong utau Parisi. Bat kala syong hakikijat kijong Jisu. Usiman mdai syuk bau he tangga kemat he saudonut. Udanut ulaat. Laun keren kumno. Umnut hakmat jong terai Jisu. Panda dei marwei ulah kenjat we. Dan badu terai Jisu. Usudam yalade. Usuklot yalade. Syapok jong kemensim ke jong lu. Ulah syang. Bat syem keren syuk hiro. Yau terai Jisu. Kane kakendai haba kala dem na kikijat kijong Jisu. Kala do ya kikijat jongu hajar pahajar sin. Pijuyo iya kabakum kata kajingdo hajar pahajar sin. Imei baik yang impat la bando sisndo kata. 4 la thai tepi. Hajar pahajar sin kala do ya kikijat kijau Jisu rengkat ki umat ki bajau ong kaktien kajau blai ki umat ki bami na kata kanong pop ki labiang bansat ya kikijat kijau Jisu pilami umat kata ime yang abadong kelung iong me takajing yang baik la palat tang bang akhirnya ko umat hadu mentah kan nempalat si mokrit ngelale ayu itu si mokrit kane te Gabriel kala jauh ki umat kat hadu bahkan dabiang ban pensat kejat ya ki kejat ki jauh orang ba kat ka kejat orang ba kat ka jonga ka jongpi pensat kejat baro aleng sidabar kat kata ka umat kala jauh na kanongpo. Anda haba kala biang kajing pensat kejat jauh terai Jisu kala penpai yalau jong nyukli ubjerong bat kala nyat yaki kejat Jisu ban penrekiang yaki. Don't come to well. Don't come to well. Kam syem nyat da ka jansam
Kam simnyat da ka towel. Kam simnyat da ka rumal. Kala penpai nyukle bat kalanyat penrekian ya kikijat ke jong Jisu. Kadonot ke jong Simon lakum ban bethai. Om tang kata kala saya iwei i jingden kabadeng harendang i bilor i beren i alabastar kabamut i jing iubi i bakor dortam bat haba kala saya kala penpai bat kala pensle ru hakakli ke jong Jisu dei hakapor ba penpai yaita i alabastar bau Judas uang ke ketin hell katne ulalot pisate uang ke ketin uang artan ka kenthei ke balut pot palat ban jin da kala ai hanga ngandi ngan layo sam ki beduk perkat kata ka jinglong Judas badai hakata kapor kala pensle ya ka kli ka jong Jisu da kata ka jingi ubi ka barem dortom ki ya budor ki ong ba kata ka jingi ubi lada dia ka kapisa ka ba ladi ka kala pahu ba ban khawai ban yatho samlah kamla he kata kador jong kajing iwi menta sisin bala yatho la lut silak kamut la di silak ya kata kani kadai kajing ubi kaba koridor ya kaba ki kon kentai ya kata gari ki bala samla kidai ban yo ya ka ni setelong pleng ni haganega presbiteri jakrem pot joot kikmi kikpa kat kabala kabor ya phi kikun kenthei ki bala ya samla ngikwa ban penyok siar nang nei dei nam dei kumta ban penyok iksiar deng nang nei kine kidei ki bokordor kikun kila samla lakumno kidei ban don iksiar ban deng na keshwar syakatai geri mdei keksiar dei i alabastar kikme kikpa ki yale shitom ban penyo bakin deng kikun samla kenthei yai jing ubi akarendang balai kadau kalong bahakas ngi jong kajing kentiu kurim kan hap penpai ban pensle hauta ubamaka kan kentiu kurim kajing ubi kabokor usimon ula syupai lengo ula nangat hapo ala kamensem menta dom syu tangi akan pop lapoi sa syau Jisu ukuli ha kamensem ubriu ayu ni yang akhot bamja wei ni bang khot bam jamang lada udai ukhon jong blai unjin talatip bakane ka briu ka de kanong pop imat udai mukhon blai lada udai unong ya thu lupa unjin talatip bakane ka de kanong pop hakabakat du upoi sya kata kaput ka boong imat uneu ubang akhot bamja tip ai ruang dei hakata kapur kat bau dang perkat ngai ki ai baro u Jisu ula khot kensan ya ka kerteng jungu ngai sya ka jing pos niu udang perkat wei breu u ai ke nyune hakata kapor u Jisu ula kenhe dia ko Simon ru thret oi kendet hakata kapor
Ong Jisu ngadon ban ong yame. Ong Jisu ko Simon mayo I akan Gabriel. Wong haoy mayo I. Kale ayo. Ngalawan rung hakana kayeng jong me shua bangan rung melado yakingap jonga ban penpau ba met pediang ngau ha ban me e jenga wong kelet ngakelet mayo I yakane kakendai kado yakikijat jonga hajar pahajar sen Simon la syu ban mudur. Ko Simon kat kapumpum jong kasurak sinong hasua bandrung hakayeng jong melabu makadabor bangan saj yaki kicat jonga. Ngalong kanya ka kami ka thei balai ka lebe cakliman ra. Mayo I yakane kakentai daki umat ki jongka kalasai yaki kijat jonga. Mayo I tang daki umat naki kmat jongka kalabiang bansai yaki kijat jonga. Ko Simon mela aijan banganyat yaki sep haki jingyat lenti jonga. Mayo I yakane kala penpai lau jong nyukli bat kala penrekiang yaki kejat ke bala sajong ka ko Simon mela pensle peniang yaka kli jonga kum kadak ban penpau ba me ailot kat kabadon habangarung kayeng jong me wong kenran ngaklem le kata mayo I yakane Gabriel mayo I yakane kala penpat yaka jengi ubi kabaram dortam bat kala pensle aka kli jonga kala le yaki ki bakrau tam ko Simon kane kakentai kalale katne namar bakai jenga kalale katne namar bangalala aban mau ia ka pop ka bakrau jongka khilai phalong ka balama bat nadu kane kesni wat le pop shu ko Simon kane ka kendai ka balas ngauto bangalamap yaki pop ki babun jongka kala itru yang hadukat ne kane mete Simon namar bangas ngauto bangamap ya ipop ibarit jong me itru yang tangkan dia kane kaju ka kentien kalong yangi para bangai lada filas ngauto bau Jisu ulama yaki pop ke babon ngin du sibon yo lada ngis ngauto bau map yai pop ibatang kendian Jisu ngausi lada ngi tang kendian ru na ka bentah jo ke para bangai baik kane kadai kapor ya kabamangi kat bangi adon hangne ngin haban yet yaki mensim bad yaki donut ki jongi ka jingkit kli ka jongi ya ka yeng ya ka sam yaki kon yaki kti yaki ne ki berit ki badang don nadin jongi usiman syemdan ka mensim jong ka jingkit kli ukwa tang yala de ngimon ya ka jingkit kli iki wai habangi yo I bakidot ni kemen ha kajing jot habangi yo I ya kajing bakla ni hun ha kajing bakla sisen ha ka we ke por ngalai cha ka we ke dia sang ka ba he ba
Kibon ki pastor, kibon ki teman basan, kibon ki long kemi ki long kpa, ki biya di syah ha ka wei ka yeng ka ba he ka ba krau. Kat bang yedang ya di syah, syaka wei ka kamra ru sibon ki ya di syah, ki ba khambon ki dei ki long kemi bat ki long kpa. Ki laya batai syawang ka wei ka khun samla, bat wei khun samla ha ka balang. Ki badang sudep sospen ha kamit balang. Kadau ka jing ya hap no jong ki ne ki khun jong ka balang. Ong i wei long kumi. Ni ka jing isap ai ki to bro arun. Ki usia kelon ai kram ha ka jing pensoi jong ka perthai. Ong i wei long kumi. Benon. Nga nadu basdam. Ngala ong MEP kena kita te imat ler ke jing im ong sai wei pa padang ong kumta ngaling ngam la ong lupa ye pa pet kin la je hap kita ki khun sya kum no e sai wei ong ngalai ngalade batai bakine ki samla kin saya poi be chekhap berorngut mi iwei pustorong ba Yang peleng kani ka kamera syong dagi nong itu lupa sudah. Ha ong biang pi batai kum no. Pi ong layo i lupa bakan ya jot kan ya jon. Pi ong kum no ngalaya thu lupa bakan saya hap syakam. Pi long thik ku musiman. Kapa pisngau kabiang tangya lade om ya ki waipan habang iyo iya ka jingjon ngem syamla asatia ya ka bangin alam ya lagi jongki kun hakalenti ke bagi dai banyai kane ka jing ngau menta kane ka perthai kalas dangpur na ka wei ka por sya ka wei ka por ngim syam don syo ka jingkit kle ya kita ki badon kam ya ka jingkit kle na pedang jungi pio i ka jing jot jong ka perthai ki batlot bor kane ka perthai ki sya khnyot bat ki sya nyau beng mano banyarap naga benta jongki pila aban modur bangilong ko musiman ngikwa aban knyot yaki weipat bakin hap khop hakane ka berthai klem dadon ke jing ngau snai ki kot khubor hakeleng saudong ki bami malaga sngi ki penpau ya ka bakum kata kakau ki khon ki badang ret ki syale ben haki balasan ki balarang ma klem don ka jing ngau ai ru hang no ka jing kit khli jongi kum ki sakri jong blai ublai ulai kat ne yangi karan yang bangin yada hakane ka berthai ya ki ai ki badon haka kham tam ka jing kit khli na ka benta jong ki wei Hendai ngisyim kabu hakana kaputai. Ngisyim kabu ko musiman hakana kaputai. Ngisngauhon ngisngausok tang kabangiong ko trai towan na kayeng jonga. Pet kiai lem dangi perkhan kin sulong kijing pen krek ko musiman kibalong tang karong phong sudah. Baik para bangai kiai ki bangi pun kre nak bentau trai Jisu yo kalong karong phong ku musiman kajing pun kre jongi kabada he kabada krau hidup kata-kata tang kawe kelong ka ka bangi la pun kre ha ka do not nak bentau Jisu tang suladai ka por Christmas kajing pun kre ke bah syirkai hadu kata-kata ki klur ki baremdor ki kse ki baremdor ki dingki ki baremdor baik mentah ki dekar hasilong ki lawan ra ada ki dingkse ki basyusnahi kador kepada ki pau hajar ngikwa banbu
ban le kemen na ka bentau terai Jisu ki klur ki bahe ki baramnor ki ba khamri uspa lei ti ki snau klur belayo i ban pe na du wei loi sini Hua jrong ki ding ki ba khi itanan Hakiyeng jonge ki jing pen kre ki bakrau ki klor ki don haman lagi tnom yeng hakas ngi ka bangi rakhe ya ka jingka ya utrai Jisu mano baju keli ya lade mano baju keli ya lade mano baju perkhat ru ya lade haba kiri ustad ki bot yau klor ulayeng hakasem jong kimran haba ulayeng kilarong sepo jong kasem kisem ya no kisem yau terai Jisu hakasimoy ladau klor uyeng hakatnum yeng jonge keli don Jisu na em apa pejom don hale ukpau klor aga he angte ukpau nong di whisky sine sepo kram si kram ya bakasulang tang karong pong kom ka jing pen kre ka jong sira kawei kalong bangin pen kre da ka mensim da ka donut nengkong yalade da ka jing ngaurit ngin pediang yau Jisu bat kabar kalong bangin Pedro yakini ki khon ki badang bot nadin jungi bangin yalam bangin putin dan tiru bakin like nakini ki jong kane ka pertai ko siman ladame metep mesngauto bangala seu ya karam kabaret ka jong me e tang khendiat yanga ladame la ngauto bangala seu ya karam ka bubon e tro sibon yanga para bangaj bayet on da phila light nang ne kli lade karam ka bakum kano ka bau Jisu ulas seu na ka benta jungi na ka benta ka buram ka jong bulai amen